Fayo try. I could play a pibaro. Na Holy Redeemer Renewal Center Mauklam, Nam Stoy. Ko himen ko para ngako ban nai ka jingtip ka bakam kerpang im pibaro. Kam da me ki kon samla. Uni banai ngidon artili ki retreat. Kawe ka retreat ka bangi pelong kerpang na benda ki kon samla. Nadu katsan tarik janmi. Hadu kathenyu tarik janmi. Kene ka longa retreat residential retreat. Naga benda ki kon samla. Kiba kren kasi. Bad kane kalong retreat kabangi pelong gerpang naduga por bangi don kane ki ying batimai bad ngakot ngavere pi ki kun samla banwan chimenta kane retreat kalong chimmen doy pi hakaliang jong men siam kumjuru hakaliang jong baraki kamgi jam jompi ngi shay yoyu ji sudan kar ko bon mut ki kun ke bawan retreat haba ki tre ke ba ki late apply kam baro ji sudan kar ko yepi te ye piro un sakar ko hagane retreat ngirang duai pen kare naga benda baro ke bawan retreat kat ke bayo kanega video snaba share lem bad ki para samla pinslore ke para samla bad wan shimenda bad kanam stoin kalong ge jakka ka bas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kapba nangshit ki bai pat ki jakka hangne kalang kampungat idon tang kat henry degree celsius jingshit mendaru bad kumjuru idon sakawai pat ka retreat kalong ga retreat pentecost Jimben krena benda ka Pentecost kaban stang arpulai arpusta tarik ngidon ganega retreat hapdeng ganega retreat ngidon ru ke jimbe meet Pentecost akas ngi sai jai nadu hindri baje jan meet hadu kadar baje meet jan meet nangda ngidon ru iaka ngi convention Pentecost akas ngi utrai ngaba pen diplam yekiwe wan yamad yaw jisu wan yamad wan yakundu wan duai ban ngi wan mane yaw jisu ba pin Yomad Shisha Yaujisu. Kaneka longa jimbentip kerki api baro, snaba bentip lam yakiway, sawan shimentangan retreat, kito ke bawan retreat, pilaban ijing tip yangi, pindip yangi, pilaban register ru, lembaga mobile phone jongi, kabang idon ru haga YouTube, but kumjuru idon ka vlog, HRC vlog, pilaban register haga ta ka duru gila, bu yak link, jisu inkarko api baro, naga bentagan retreat, snaba duairu, naga benta Baru ki samla ke bawan kerleng nak benda kan retreat melain kerkui.
kateng ukpa badukon baduman sem bakhuid. Amen. Ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ga jing e jong ublay lam bad ga jing selok jong men sem bakhuid kindon rain god bad pi baro ko han men ko para ngi ai ngo yo try nak benta kene ke sngi ka ba la ai hengi nak benta ke jing im nak benta ke jing e kerpang e baro ge jing ku ki ba la these ha ge jing im ge jing e habangi yang hakmat kaduan ke chung blay ban sibenta ha kane ke jing laniam to ken ko han men ko para ngin bret telit telan yalade ha kejat ke phna jung grace kham tame ha ke jing e ke jing snei ke jung blay ku pa ba blay ku pa un map un saj ki pop jung i ba ro knang bangin long kita ki breu ki bala kre bat ke babit dor ban sibenta ha kane ke jing laniam ke Bakhuid te kumta da ke jing ru blay da ke jing sneuret kum kada ke jing pendam jing yala de hakmat jing u ngin pai ngin penmap lengba ke jing duwai jing ni ko pa nalale ngapla hau blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun e da ke jing perkhat na ke jing leklet da ke jing le pala junga da ke jing le pala junga da gicing le palat bakrawe junga namar kata kakerpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa katay sati ya ke angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduai nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yingi madlama bigi pop jungi unyalam yingi sa kaching em bom chukut amen. Rat ko blay Sngi try can rat ko blay Sngi Christo map go Christo rap go nong benim jani benim yangi rat ko blay Sngi try can rat ko blay Sngi Christo map ko Christo rap ko nong benim jangi benim yangi tong in ya duai ko blay me ubala jet ya kakmi jong ukon jong me bakan longru kakmi jongi tuai ba da ka ba ngi yai ne ha ke jing pen sutom yalade bat ha ke jing duai na ka banta ke jing em jong ka prathei ngin yo ya ka bor man la ka sngi ban penyar barabor ya kahima jung ukris ubu imbat basan sharing kad bad me ha ga jung yalong ka way jung omen sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pule nakikam jung ki apostol hakito kisni kibriu kibalalait on ya Paulus kilalait lang bat u shadu anten bat onda kilayo jingbtha na u nakabenta usilas bat u Timotheus bakinwan kloy kat bala shau kilalait no kumta u Paulus da kabayang hapdeng ki aryo pagos ulaong kurang ba anten ngayoi bapilong ki basyong shit nyam shibun namar habanga ya sharum shaneng bat ngapet ya kijaka maneblay jongpi ngalalap ru ya keduan hakabalato haublay ya ubamla ban itu te ya uta ubapimane kum ubamla ban itu ya uta ken ngan pin bana hapi
Ublay ubalatau yaka pertai bat ya ki badon haka. Ba ulong utrai jong kabeneng bat kakendau. Omsyang hakiying belai balatau daki beriu. Lemne la syakri yau daki kiti kiberiu. La kumba ukirhu ai naba mauhi ulaai habaro kiberiu. Ya kajingem bat kamensim bat ya ki ai. Bat na uwei uberiu ulatau ya kijat benriu baro. Bakin syong habaro kasla pertai. Bat onda lamang ya ki ayom batikena bat ya kiput jong kijaka hakiba kinsyong. Kidai banwat yu ublay. Da kajingkirman batkin tar yau batkin syam yau. Pinban om jengai na unu nangi namar hau ngiem bat ngiki bat ngilong. Kumbadon na kimenlong jong pi kibaong. Namar ngilong shisha kikun jong u. Kumta habang ngilong kikun jong ublay. Ngimday bantaray ba ublay ulong kum kaksyar ne kurupa ne umaw. Balapin wandor da kajing ibet bat kajing modor ubriu. Ya kajuk jong kajing bamtip ublay. Om syam da perwa Henry minta uhukum ya kibriu baro. Keleng saudong ban kela kabamot. Namar ula dabu kesngi hakaba sabishar ya kapertai da kahok. Da ubriu uba lajit. Bat ya kine ulaai kasabut hakibriu baro. Da kabapin miipat ya nakajingyap. Haba kila yos ngau syapang kajing miipat jong kibayap. Ladon kibayar kiben. Henry kiwaipat kilaong. Hinsas ngap biang yapi syapang kane. Bat kumta Paulus ulami no na pedeng jongki. Henry ladon kibriu kibaya syong bat kilanget. Hapedeng kine ladon Dionysius udkhot jongka Areopagus. Bat kawai kabriu kabakerteng kadamares bat sa kiwai de. Hadin kane ulami na anta bat ulalet syakurin. Kaktiin jong terai.
roi don rain kat bat pi ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat ku muyanis ka buram hame ko try ha kata kapor ujisul ong hala kisenran nga dang don shibun ki e ban yatu happy Henry Pimla Bansnutu Yaki Menta Endowment Sim Kajing Shisha Unwan Unsayalam Yapi Shah Kajing Shisha Baro Naba Gren Naladehi Henry Kat Yakaba Uyosneu Gren But Unyatu Happy Yaki Kiban Sawan Pendon Buram Yanga Naba Shim Nakajonga But But unyatu yaka happy. Baro kat kabau pa udon kalong kajonga. Na kaneka daw nga laong. Ba unshim na kajonga but unyatu yaka happy. Ka gospel jong utray. Ka junyaro yame ko Chris. Kohan men kopara menta kesngi kabalang karake ya kasngi buram jong kamaria kathesoti jong ka Fatima kane kasngi buram jong kamaria kathesoti jong ka Fatima ngitip ba ka Fatima kamdei ka kerteng jong kamaria hanrei Fatima kadai ka kerteng jong kawei ka snong kabarit ha kari Portugal Hakaba kamaria kapau ha ki laingut ki knarit kita ki laingut ki knarit kedai kini ka Lucia Jacinta batu Francisco kamaria kapau ha kine ki laingut ki kna ningkong na shap ha ka khatlai tarik jong ubnai me house nam khat khandai khat nyeu kamaria kapau ha kine ki laingut ki kna reusen Haman lau benai, kat lai tarik jung benai, nadu benai Mei, benai Jun, benai Julai, Agust, hadu benai Oktober, kamaria kapau yaki hakaju katarik jong manla ubnai. Hanrei kadai ke jing pau, kasin benengkong jungka, hakane kasngi kebangira ke, kat lai tarik ume, kat kendai kat nyeu. Kohen men koparang ngitip, ba ka khubor ba kamaria ka ai ha kine ki laingut ki khna ha ba ka pau yaki kedai kine duai ha rosary na ka banta ka jingkala ka bamut jong kinong pop bat na ka banta ka jingsuk ha ka prathai kine kidai ki khubor ba kamaria ka ai ha kine ki laingut ha ba ka thai ki banduai ya rosary but Ukpa Bakhuid jungi upop John Paul Baar haba syasiat nau tau nong shun house name khat khandai Praphuwei kaju katarik khalai tarik benai me Ukpa Bakhuid pop John Paul Baar ruang ba dei ka bor jong kamaria dei lang ba ka jingyada jong kamaria ka thesati jong ka Fatima bangalai na ka jingyap ko han ko para sisha kanai ka Maria kabapau ha kini ki laingut kena ha ka Fatima kadon ka bor jong ka jingyada na ka banta jongi kinong pop kadon ka bor ban penkala ka bamut ya kinong pop bad yangi iwei paiwei kerpang na ka banta ka jingsuk ha setelah ka perthei den mata kadau ngiduai ken ha ka Maria ba ka Maria sisha kan wanra kata ka jingsuk ha ka jing im ba marwei jungi kan wanra ka jingsuk ha setelah ke perthei kerpang ha ka jing im jong kito ki breu ki bapop ki badan kam ka jing kala ke bamod ko han men ko para habangi phai pat sa ka gospel habangi pet yala ka jong ka jing im ngi ki breu ki ba kwa sisendan ya ki e baro kat ka bangi yo i kat ka bangi ngau dan kam ha ka jing im jungi ngi kwa ban yo ya kata baro ladai ha ka jing nang ka jing sat ladai ha ka jing shempang jong ka jing im jungi ladai ha ka jing don kam jungi ngi kwa ya ki sisendan ngi kwa ya ki bakin wan urlong menta kumnehi han reng yos ngau gospel uji su wong em kam dei ha kata kor kam
lada ngai pi baro sisendan pimla banyo e kata jing sempang bat pimla banyo e kata jing snuto den mata gadau umen semba khoj unwan api unwan banai pi kendiat ya kata jing snuto namaru jisu tip ya kabor jongi kibreu namaru jisu uyoi ya ka jinglong jongi kibreu bangi ngimla ban yo kata jing snuto sisendan ha ka jing em jongi den mata gadau ujisu uhikai yang abadi pi mentakas ni lengba ke gospel bangi day bandon kata ke jing yaisha halo haka jing im ke jungi balengba ke jing yaisha ke jungi balengba kata ke jing wat ke jungi ya kata ke jing snutu lengba ke bor jung ublei bau lapan sle yangi dauman simba khoj klempep ngila ken banyo ya kata ke jing sempang ngila ken banyo ya kata ke jing nang ke jing stad ngila ken banyo ya ke ke bangidon kam ha ke jing im jungi kane ke dai ke bau jisu khot yang abade pi ko hanmen ko para ha ke ne kesngi den mat ke dau ngi kum ki breu ngi dai bandon kata ke jing it yala de ha ke bor jong man sem ba khoj kumbang tip kumbang yong man gapor ngi ngim dai ban don kata ke jing sarong halade ngi ngim dai bandon kata ke jing ong halade ba ngadon ke ne ban ngakwai ke ne ngadai ban yo ya ka menta kum ne em Henry token ko hanmen ko para ngi pendam yala ka jong kamon ngi pendam yala ka jong ka jing im ha kabor jong uman simba khoj uba ublei u ai hanga happy lengba u khon jung u jisu badai nong suspa u badai nong pen em jongi token ko hanmen ko para ha kana kasni ka ba mangi ngerekhe ya kasni borom jong kamaria Tesoti jong ka Fatima hak mamaka ka hikai ngi banduai na ka banta ka jingkela ka bamot jong nong pop ngi duai na ka banta yalade ba mangir ngi don kata ka jingkela halade bangidan kata ka jing snuto bangidan kam ken ya ka bor jinga side jong kamaria bangidan kam ken ya kata ka bor jing persat jong uman semba khoj bamangi ngimdan kata ka jing sarang bamangi ngimdan kata ka jing khalau ya ka ka bangidan ha ka jing yemen rei ngin it yalade hakamon jong ublai ngin khabrep lagi jong hikmat ngin pan kabor jong kamaria ka jing side jong kamaria berkum juru kabor jong man semba khoj ha ka jing em jongi en yoro ya Jesus Christ ngin yeng ngin phlai la ka jong ka jing nga ngej hau lei và badan bor baro unong tau ka beneng bat ka khandau padau Jesus Christ khon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon naman sem bakhoj ya balakhana kamaria thesati ya balashala bain hapo piantis pilatus lasanar phana ya u layap balatab ya u layar bayap hagasni ka balai lami padne ka bayap ulaki sabnang usang sukaman ublay pa badan bor baro yang tawan pat ban besar ke bemet ke bayap ngangai hau man sem bakhoj hakabalang kathalek bakhoj ha ka jing salok ke khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukod amen
to duai ko para baka jingknya junga bat jong pi kan long ba pediang huna kmadu bleu pa badon bor baro ti jong pi na ka banta ka jing ro bat barom bat ka teng ka jing u ka jing man toy ni bat balang bu khu jing u baro ka wei to pediang ko try ngi kerpat ya ki jing duai jong ki pa jong me lem bat ki jing trua kenya jong ki bada ka jing ya sai lem jong kamaria bala kerku ka kmi jong ukun jong me enom don ka jing no ka jing ut ya ka ba an sha skor anom don ka jing kerpat ya ka ba enom pan leno e daw kris utrai jungi amen. Utrai udon rengkat bat pi token tiu yalaki donot tong nang utrai ublay jongi da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jongi bat kajing penem yangi ha kipor baro banyaro yame kokanrat hanrei kham tam ha kana kapor banyaro pendon buram susu yame naba yo kres kulong brot paskha jongi laknya namar haba lopendo ya kabarim la thau thamai ya ka perthei kabala jot lapra badya ka jing im jungi lapan bahabyang hau kres namar kata haba ladap mia da ka jing kemen paskha ka perthei baro ka wei ka risa da ka jing ro yame ki bor beneng ro bat ki kanho nangel ki ruai lang ya ka jing ruai jong ka burom jong me bat ki yapan bena klem sange da shisha malong Bakhuid ko try ka thamei jong ka jing khuj baro namar kata ngi kerpat ya me to pen khuj pan kantang ya kine ki jing trua jungi da ka bapha ya man sim jung me kum kam jer halor jong ki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kebayan it na kebenta jong pi ha kaju korkom endala la yabam mula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajing mab yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajigmaya jong kajinged. Katasid bagi bam yune upo.
me ko try tada du menwa namar kata ngi bapen menta ya ka jing yap bat ka jing mi pa jung u ngi terwa ha me ko try yok pu jong ka jing em bat ya ko khori jong ka jing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yang ngi ki babet ban yang akmat jong me bat ban chakri ya me da ka bas ngeu red ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mo kres ngi long ki bal panyatali ka wei daw men semba khoj tokan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka pratei bato penjana ya ka ha ga jing e rainkat badulyo ukpa Bakhuid jungi Wilbert u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo to kan mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki baliothia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no a ka jing isnei jong me to padiang ya ki sa ka jing shai ka khamat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ya me baringkat bad kamariate soti Bakhuid ka kimi jong ublai ujisa Bakhuid ukurim jongka ki apostol Bakhuid bad baro krakhuid ki balapen sung bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom chukut bad banganiro bad pandon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ da ulam badu bad ha u kan long me ble pa badan bor ha ka jing long ka wei jong men sem Bakhuid baro ka baram bad ka jing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong panem bad kumbelah hikai ngrektin blai ngi nod ban ong kok pa jungi uba habneng kalong ka Bakhuid ka karteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendeu kumba habneng ta yengi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi batama yengi kerengkang jungi kumba ngirogi ma bi ka balas ne yengi padwad yalam yengi sha ka jingpan shoy hanre de panla yengi na ka basneu to panla yengi ngi karpat ka try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing yada na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelen ti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jung nong penem jungi u Jesu Christ hima ka jung me ka bor bat ka buram jinom la jinom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai happy wat pe yaki pop jongi henry ya ka jing jong ka balang jong me bara ka jing sbun jong me to ay ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubi amat basan shar junom la junom ka jing suk try ka dan barabor rengkat bat pi Ong ni terwai ka dak jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk pat pi Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakid no yakipop jong kapratay suk yangi bala shakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang broad
Ko kan ran ngam song hok be man rung apo ke ying ke jenga han re shuang tang nak tin ka men sim jenga kan sakhia hi kamet pat kasnam Kris kan ri pat kan yilamingi sha ka jing im bom jukut amen.
Tong ini aduai. Ha kabaya bam ya sep ya kana ka sakramen na beneng ko try ngi karpa di ka jing isnei jong me bamangi ki bakmen ha kababuram ya kamaria thi soti bala kerku ngin la da ka ba pradbut ya ka banlong ki sakri babidor jong ka jing maya jong ka jing suspa jongi dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat phi Ublay badan bor baron kurku yapi ukpa badakon badaman sem Bakhuid amen to lisuk each career try da gajing babha jung pi alleluia alleluia Israel we oblay